出国那个 Slam 中午农山起码。Hadin ke jing banyau bat ke jing ut jing nam jong kinong shang shnong. Halor ke jing red palat ke rukom siang rong ya ke surok nong stoin sopian. Ki arteli kiseng bhalang ke West Khasi Hills bakan top ya ke Khasi Students Union, West Khasi Hills District Unit, bat ke Federation of Khasi Jaintia and Garo People, West Khasi Hills. Da ka jing sngo kia ka sngisat jan jong ka tayo. Gila lap bakalong ka bashisha, baka jing pentrei ban siang rong ya ka tay ka surong kaya per kat kum ki kot kisla lane ka DPR. Ya ka ne ka KSU bat ka FKJGP kalalap hadin bakilalit ban penlong hi ya ka jing jurem ya ka tay ka surong. Nakaliang jong kinongkit kam jong ki arseng, gila dawa ya ka tanat badai pen, baka day ban shim kia haswa baki arseng kinya cha ki bor bahalor. Shushu ki arseng ki lapan pauru ya ka jingkershan ya UMLA ka Noston, ubalapan pau sya ka sorkar. Ban na ka banta ka tay ka surok, day ban penyo no da ka intermediate road, lembat ki lenti yat kajan. Namar bakani ka surok kaday kawin ka baton kamtam po jong ka Noston town. Kapapan yaso ya ka Noston town bat ka highway. Te hajing siya ngingi so keman ya kani ka surok namar ba katkum ka bangi osngaw ba ang syanar ka intermediate road. Nadu nang tay na sopian hadu ha 0 point jangka nonba denrai habangi pej ban ibsyar kana surat kum bakalong mentah ban ui habangi yo ru e kini ki kot kisla ki badai na po jangka national highway ke badai pej kana surat ting syamba kata jing siang kana surat kaduna sibun nadang ni thau namar bakat kum kani ka estimate ka bangi pej nang ba DPR kalong ba haki jaka ki ba ritam ru kana surat kadai bandan ba kuno ki lai pon nyopsan mitar handrai habangi ngi thau ngi kamu ki babun ki jaka ki don tang haki lai pon sau phau kumta tingi sngo ba ya kana ka surat sibun ka klan pentrikam katkum ka ai ka badai banlong mar hikini ki jaka ki ba khamheru ba ki dei banlong kuma hak ka ba riddu kadai san pon san phau lane san mitar steng Hanai ladang ingin tahu kumot kidon tang san shpo bat san mitar dunar kumta kidon kijaka. Te ngingi sngo diao ba katkum ka jing ju i hang ni kamya dai bat khamtam lai lai ka bingi sngo it ka jing penbanan menshua ba nai de intermediate road bat kabala sanction kumba prapan khnai psa kulor. Hanai ngi nakaliang jingi ngi kum ki arteli ki sang halan ki ba pet ki ba kamyat ki West Khasi Hills ngi penpau ki jing bomhun hak ba dai bat kan ka surap. Lagumno nakiliang jung kibadai pej ya kanika surat sabah kenle ya kai ka badan kam katkum ka bakilabu estimate kadai banlong kumta marka jing sha ngingi expect nakiliang jungi ba umdei bakan long kata ring expect baginyo dengan intermediate road kumba lapan tau hagi media na super kadai tulis juga atli seng ni kersyan ya kai ka ba MLA jungi mula dawa na sorkar bakadai ban Aino sundan naka intermediate lane namar ngili ba siliang kejat to kan stoi yang digaret nakalong surok sebel kade intermediate kadbak surok ben lek sopian pada karet dia nomor kata ni dawana sorkar bakan ai nakumnum no ke surok ka ba la ban yai artili ki kali ha na komentakan dika no stoi sopian ro kumangi la friends kemat bede kali surok no stoi sopian Pagkasingin lai mat atoro degi don jaka bakambun hi surok kambiang kaduna dan ngipet ketkum ki ketkum ka order dan ka DPR walaupun krek ka national highway hi kan ka department kompet bat punya ya kini surok ke nakaliang jongi namlak man pedang ba ya ka surok ka balak bu badi mansna lai mitan nyupusan penyupusan Ancina pendunai kata lani kini kibadon san mitar nri mitar untuk ter lagi jong jing tau te nakaliang jongi habangi lai dan lagi jong kikmat ya ka rukom trei kabom ihon te ngilaw habangi leyo ya ka jing ujo lagi paibak ngilawan ban sakit lagi jong kikmat ban ngilalap ya kata ka jing sya kumangi kumbaki paibak kili ujo di nakaliang jenging dawa ya ka ne ka tanat ke badai pej ba kidai ban penbiang katkum ki jingtho bat
nakaliang jong ni ki atut piseng apa niat bersim de kui pak senjam hadien ada nakaliang jong ka ni ka department la ni lang nakaliang jong kontraktor kim sim kia halor kani kesurak